Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Mawthadraishan Sport Club kaba la ïoh ban rung ha ka history jong ka Hima Nongkhlaw ban buh kyrteng ïa lade kum ka lahduh ha ka Quincentennial Jubilee Championship Cup, ka lympung ïalehkai football ba la pynlong kyrpang kum shi bynta jong ka jingrakhe ka jingdap 500 snem ka Hima Nongkhlaw naduh ba la seng ïa ka ha u snem 1524. Ki la don haduh 64 tylli ki kynhun na baroh kawei ka hima kiba la mih madan ban ïaknieh ïa ka nam lahduh ha kane ka lympung ïalehkai football da kaba ïakhun shuwa ha la ki jong ki jong ki zone. Bad tang ki kynhun kiba jop na ki zone ki ïoh ban rung sha ka Quincentennial Jubilee Championship Cup ban ïaknieh ïa ka nam lahduh. Ka jingjop ka Mawthadraishan kaba dei na Nongkhlaw Zone ha ka jingïakhun ïa ka final ka la wan hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Patharkhmah da shi gol la nod. Da kane ka jingjop ka Mawthadraishan ka la ïoh ruh ban khur ïa ka song pisa kaba long 50,000 tyngka, katba ka Patharkhmah kaba dei na Patharkhmah Zone ka la ïoh 25,000 kum ka kynhun ba wan ba ar. Ïa kane ka lympung ïalehkai football ba la pynlong ha madan Dom Mawlum, Pyndeng Umiong, Mairang, la wan ban pynhap pyrda da u Myntri jong ka sorkar jylla u Bah Metbah Lyngdoh, uba dei ha kajuh ka por u MLA ka Mairang Constituency. Haba kren kum u kongsan u Bah Metbah u la ong ba u sngew sarong ba ka Hima Nongkhlaw ka long ka nuksa kaba bha tam kaba la pyni bad pynpaw sha ka pyrthei ïa ka jingïalong tylli, ka jingïalong kawei bad ïa ka jingsynshar ïa ki paidbah ha ka lynti kaba itynnad. U la ong ruh ba un ïai bteng ban noh jingïarap sha ka Hima Nongkhlaw kumba u la ju ïarap bad kyrshan ïa ka hima na ka por sha ka por. Kiwei pat kiba la don lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa u MDC ka Mairang u Bah Equator Nongrang, u Syiem ka Hima Nongkhlaw u Bah Paiem P M Syiemlieh, ka BDO ka Mairang C&RD Block ka Dr. L R Hynñiewta, ki myntri jong ka hima, ki sordar shnong, ki riew rangbah na ka hima nalor kiwei kiwei. Ka long kaei kaei kaba na ka liang jong nga ruh kum uwei na ki nongmihkhmat nga sngewsarong ban ïadon bynta bad phi kum ka hima. Ha kaba kum kane ka por bad ha kaba kum kane ka snem ruh kumjuh. Ki nang don ki program kumba la ïathuh ïa nga da i Paiem, ha u bnai December ka ban long ka program jong ka jingkhang khyrdep noh ïa kane ka celebration jong phi, ka jingdap 500 tylli ki snem. Ha kane ka jinglong jingman jong kane ka juk bad ka por kaba mynta, ngi sngewsyaid, ngi sngewskhem haba ki syiem bad ki nongsynshar hima ki lum ki lang ïa ki paid ki rayot ha la ki jong ki jong ki hima ki jong ki ïa ki kam kiba pher ba pher. Mynta ka sngi ruh ngam shym pyrkhat ba ngin ïohi katne ki paidbah kiba ïa wan ïa ka ban sakhi ïa kane ka jingkhang khyrdep noh ïa kane ka tournament kaba la organize da ka Hima Nongkhlaw. Ka long kaei kaei kaba ai mynsiem bad kaba don ruh ïa ka jingkyrmen ïa kata ka jinglong jingman ha kaba dei bad ka synshar khadar ha ka state ka jong ngi bad ha ka ri India ba jong ngi baroh kawei. Ba ka don ka jingithuh kaba kyrpang ïa ki hima lyngba ki syiem ki myntri ha kaba dei bad ka synshar khadar. Khlem da pynjrong lehse ngin sa ïathir ïatai ha kiwei pat ki program. Nga sngewbha ban ong ba tang kawei na ka liang jong ngi kum ki nongïalam, na ka liang jong ngi kum ki paidbah bad ki nongshong shnong jong ka Hima Nongkhlaw baroh kawei. Ngi sngewbha ban ong ïa kaba ngi dei ban nang ai bad bteng ïa ka jingkyrshan kaba radbah ïa ka Hima Nongkhlaw baroh kawei. Kaba lyngba u syiem ba ïeit jong ngi, iba lah ïa ka ban pynïaid bad ban pyntylun ïa ki kam jong ka khlem da don kano kano kata ka jingthut lane ka jingwit ha kaba dei bad ka jingpynïaid ïa ka kam. Bad nga sngewsarong ruh ban ong ne ba ka Hima Nongkhlaw ka long kawei na ki nuksa kiba bha bha bad kiba bha tam kaba la pyni bad pynpaw sha ka pyrthei ïa ka jingïalong tylli, ïa ka jingïalong kawei bad ïa ka jingsynshar ïa ki paidbah ha ka lynti kaba itynnad. Kata ka long kawei kaba nga sngewsarong bha ïa ka Hima Nongkhlaw. Hooid, kiwei kiwei ki hima ruh ki ïa pyrshang ban ïaid. Hynrei teng teng ngi i ba ki don ki hima kiba don ha ka jingbym ïasbut jingmut, kaba wanrah ïa ka jingbym bad ka jingsngewsih bad ka jingdiaw ïa ki paid kiba ïoh. Hynrei ha kane ka hima ka jong ngi, haduh mynta ngi ïohi ïa ka jingïalong kawei na ka liang jong ka ïing syiem jong ka Hima Nongkhlaw bad ïa ka jingpynïaid ïa ki kam ki jam kiba tyllun jai ha ka rukom kaba itynnad bad kaba pynhun ïa ki paidbah. Te kane ka tournament kaba long kawei na ki activities kiba phi kum ka hima phi la plie ïa ka platform na ka bynta ki khun samla jong ka hima ban ïa shim bynta ha ka jingïalehkai football lyngba ki zone bad lyngba ki shnong. Phi la poi sha kaba kut jong ka. Nga skhem ba baroh ki khun samla ki la ïoh lad ïa kaban ïa shim bynta ïa kane ka platform kum shim bynta jong ka jingïakmen lem jong ki, ka jingïadon bynta lem jong ki ha kaba ïadei bad ka jingkhie bad ka jingcelebrate ïa kane ka jingdap 50 snem. Ngi nang sa ïakynduh ha ki taïew bad ka bnai kiban wan na ka bynta kiwei pat ki program. Na ka liang jong nga, sa la don ka jingïakren ha kaba ïadei bad ki bynta kiba ka ïing syiem ka donkam bad kumba ngi ju kyrshan na ka por sha ka por. Na ka liang jong nga ngan nang ai ruh ïa ka kti kamon kti kadiang ha ki lad kiba pher bapher kiba don ha kaba ïadei ban dang kyrshan bad ban dang pynskhem ïa kane ka identity ka jong ngi lyngba ki ïing jong ki syiem ki jong ngi. Nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa i Paiem Pateng Burom jong ngi ryngkat bad ki myntri bad ka ïing syiem jong ngi ba kin nang lah ïa kaban pyntyllun ïa ki kam nangne shakhmat shuh shuh, nang kham pynbha bad nang kham pynskhem shuh shuh. Bad kumjuh ruh nga skhem ba kane ka celebration jong phi mynta ka snem kan long kaba jop ha ki liang baroh. Ka jingkitbok kitrwiang ïa ki artylli ki team ruh kumjuh ka leit mynta ka sngi ïa ka Mawtikhar bad ka Patharkhmah mynta ka bakla. Ka jingïalehkai ka long kaba ikhaid bad kaba itynnad. Te hynrei ha kaba kut ka long da la kut shiphew ka game, nga skhem ba kan don kawei kaban lah ban jop ïa kawei pat. Pdeng jong ka jingïalehkai kaba itynnad bad kaba ïakhaid bha. Burom jong ngi kin sngewbha ban Neidupa shatai. MDC un sa ai ka trophy na bynta ka champion bad na ka bynta ka runners up, i paiem jong ka Hima Nongkhlaw.